India Mingi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kaseng NPP harengkat berka NPYF henne kasngi ka henru terik jeliu arjar arpuar. Kila penlongi ka jingrakhe ye ka wall environment de. Daga batung ding haga clowling do haga jingpet ka right saukur nongse. U General Secretary jong ka right saukur ba maireng thank you. Ila ong baki klaw ki petap kila jar ngailut haki benta jong kanong ba shilong. Haki por ba men shua ki klaw ki petap kidang reben bah ha clowling do haga jingpet jong ka right saukur nongse. Hakane ka sungi balapan bet da ka NPP block harengkat ka NPYF ban pendap ye ka jing penek pensa ye ka mariak. Laya don ringkat ki kana school badru UMDC ke NPP narem brai uba bajob pengrup ubadai ukongsan hakane ka sungi. Kadi ka klau kentang ka ba di partemen di kenyi di long kenyi jongi nadu men barim kila bu ikani ke jaka ka balong ke jaka ka ba manlong kum ka we ka jaka ba kentang ha ba ki rangpa ang ka por ki wan ban penlong ke jing le liam le rukom man aingu ya ka mai mariang man aingu yu play nong bu nong thao ubala penlong ya ke jai ben riu man chong man sa ka ni slap pe ki da ka jing yo i jangai jong ki rangpa ka jong ni lala pat ban don ha ka ni ke jaka kumba kalong hoi idon ndiat kijin penjot pin pom pathar kidien kisi ndai hadien katu ani por lemba kijin restom jongarai bat kipat ba kibadah karai inala kan yada katu kan ni kibenta ndai pat la lut pat ban ong ba lemla ikum kita ki jin penjulor kijin penjot sim hani ka por ban ya kamariang ublei haswa pun tau yang iki breu ula thau shwa ya kamariang da ka bau penlong ya ka khendau badi kini ki aka baro bat ki jing thung jing tep kum ki ding ki se ki dei ki bala bu bet bu rente do utrai no bu dong thau haswa bu thau ya ni ka perthai bat hadin bu ula penlong kini ki aka baro namar ketang ni so tho ba kum ki breu ki ba im ha kani ka sla jo kani ka perthai ha kani ka sla jo khendau ngidon kam man sumar ya kini ki ba ublei ula bo kerpang nagam tajungi kajing don jong kiding kisik hakap sor kum kani jaka kadai ka ka bakum ka National People's Youth Front ni soban ajing ero ya kini kikur tentu bika kur thank you bat kiwi ki badon benta ya ban penek pensa ka mai mariang lengba kani jaka ka badon khap sor kum ong is chairman mene ba kani jaka sisala da dai ban di ha kani por kani ka jaka ka bar remdor ka balaban poi daki hajar square feet en rei ka jing yu ijngai jong kikur jong kiba dei ki kinyi bat kiwei ki badan benta ha kan nega jaka kalau sya ka ka ba yarap na kam tajong ikinong song im kata ka di ka wei ka ba kongsan amar ba kane ka di ka por ka ba ni dei ban ya thung ki din bat na kerpat ya pi borok ki khon samla tam ba phim dei ban pelong ya kane ka wal environment di tang sisien sisnam hanrei apa pidon yang ni kalat hakini ki bena ki baslap mud persyang ba punya thungkat ba pila pidieng mat piken ma ba hakini ki snam ki balalej nia mat ya khlam covid kha khandai kat no pi pej abrok koi ka perthai duna ka shortage of oxygen pia yo i kat no ki bliu ki mare na mata ka oxygen ne ni yo ka oxygen yo na ki dien kat no blei la benta yang ni ki khon ki hajar jong kane ka perthai brok koi la ai rei mangi baro sikasangi kensting nyem ken kor ni pidieng rei por bang yamat ya klam covid kat no ngi don kam ya oxygen bat oxygen ni yo ni te bang yo na pidieng ke kumta nga kerpat ya pi ba pinyalong ki kena ki ba smart ki ba pinya thung ni kidieng am tang ka wal environment di rei pinya thung ha ka season ka ba ha ka ayam ha ka samoy ka ba long ban thung dieng bat kumjuru ngasko ba kumu wai na ki member jong ka district council la dei ka por ba ka district council ru kan tho sa ki hima ki raj ki sardar ba pher ba ki dei bandang penmi shushu kum kine ki klau kentang namar bangi tip mangi ka jaj beriu jongi ka dei ka jaj beriu ka ba tip riu tip blai ka jaj beriu ka ba ngap ni pej ka lau kentang ha mau plang ka no ka jing tenan ki bun ki lau kentang baro ko i ka state jongi